Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangej pe pidon padeng kamet kapat ka bakoy ka bakya kumbangaru ngadon padeng kamet kapat ka bakoy ka bakya. Te shua bangan ya chakma jong ka video ngakwa ban ai play pi way ba support ya ka channel jonga na ka post ka por. Te la da day ka sen ka banong kong ba pi wan ha ka channel jonga ru ngapdeng sa bhalang e pi baro ka channel jonga. Te ha ka channel jonga pinyo ibun bahamo ki organizing video ki cooking video, makeup video, but skincare video, bun bhag videos pa pin lap ha kaneka channel jonga tela da peace ngau tanat yakum kane ngau bha like yakaneka video share shiki parlok jongpi batru bat ban subscribe yakaneka channel jonga tengan pun slam ngan yai pet chakma jong kaneka video te pet kaneka de ka mic banga padon kam te nga haban bu kumne namar ba long noisy palat shabar mo te nakata daw da don up teng jong phi bakwa ban tip mic bakum no ngapron kam te ngapron kam ne Portronic mo ngan bu ya ka link jong jong kane ka mic hapo description box la da don up teng jong phi bakwa ban order pila ban check hapo ka description box kane ka video ru ka de shapang ka skincare mo shapang kumno bangen sumare ka snedo ka jongi la dangi don tar khong snedo mo dengan batai phi khan det shapang ka jinglong jong ka skin ka jonga ka long oily bha ka por liur ma tangba ka pot langpat ka long dry khandiat tem kala ban change kat kum ka sun beneng ma ha ka por liur kala ban long oily tangba ha ka pot langpat ka long dry kum to ma te yo la se don apdeng jong phi ba mat ya ka ju khane ka problem ma ha ka por liur pidon oily skin tangba ha ka pot langpat pidon dry skin te ka skin jonga manta long worse bha long snew sha ka bapalan ngam tip syuk anong kum noru hakapor banga wan shane long kaskin jonga kalong le bha gum to ngadon hi yaw neu melasma tangba da long pau than te mentapat ula long pau bha namar bangam tip yo le se de na ka jingkala jong ka sun beneng shane te mentapan ula long yong khandian de syuk kum banga don shapot kharma te don bun phana preng jong phiru baklia nga kongen pron kam da ka e ngen pron kam da ka e mo kat bang nga la de ban share nga la de ban reply mo ki comments ba comment hapo comment section gum to ru nga la de ban ya thu e phi ki products gum to te ka shong ru ha ka jong ka skin gum to mo don ki jait skin gum to don ki jait ne do gum to ba bom da bun thanu ne melasma but o pigmentation te kala hi ban khud da vitamin C serum bat alpha arbutin serum ru tangba lada ka bun palat kumto ngala de ban ong hakato ka we ka video ru ba lada bun palat pigmentation jong phi bat melasma jong phi te ka bha ba phen le pen I haki doctor ma haki skin specialist kumto khnang ba phen yo I ya ka result mo te ladangi ta da kine ki serum ki ayu kumto te kala hi ban khuj kumbang la de ban ong mo shong haki jong ki skin kumto te kala hi ban khuj tang ba ladangi lada don bun palat kumto te kam la re ban penja khait mo namar ba melasma tharai players ngeu thu hi ba ula banja bat ula ban wan biang ru ulong kum ta mo neo melasma te nakata ka daw ngihaban take care bha ngihaban ta bha yaw neo sunscreen ru ladangi don po yeng ladangi don shabaru ngihaban ta bha khnang ba kanom pen bun mo yaw neo melasma bat pigmentation te pan ong mo ba ka skin jonga kalong snew ba manta yo le se ba dei na ka jing kala jong ka ne ka sun beneng bat ru ngalet langkha mo ngalet langkha te ha ka to ka sngi long shit ba ngala de ban protect ba ya ka skin ka jonga ngata sunscreen ru asen lysen ha ka to ka sngi tang ba wat la ka taru kalong long hash ba ka sngi na ma kalong kumne te long na yeng ha jakatre na jakatre ha yeng kum to te klem expose than ya ka skin ka jonga ha sngi kum to mo te maybe yo le se de na kata ka daw ba ka long mo yi ta ba ya ka skin ka jonga na mar ba la slem ba man ta klem expose than ya ka sne jonga ya ka skin ka jonga ha ka sngi mo dor khmat jonga long worst ba man ta te oi kata ka de ka story sha phang ka skin condition jonga manta mo te manta pan nga kwa ban share kato ka ne kine ki products bat kham tam ya kine ki tips kumno ba phen
กุมโนบะเพ็นเละละดาพิดอน dry skin ละดากะสกินกะจองพีกะตอดของปลัดกุมโตมะเตงันอองยพีกะบันงกองฮีบางีฮับบันติบกุมโนบันชูเซกิเนกิ products คำตามย face wash กุมโตรูลองเรบันเทศกัดบาลับกุมโตพิฮับบันสเงวทุบาบากุมกิโนกิใจ face wash บังเงินปดอนกัมขนางบากะสกินกะจองงีขนมตอดของปลัดกุมโตเต dengan ong ya phiba jet bha ya o face wash la nail cleanser uba long gentle ha ka skin ka jong phi khnang ba kanom pen tor khong ya ka sni do ka jong phi mo tengala de ban upload ya ka we ka video shaphang kum no ban choose ki products la dangi don sensitive skin but kham tam kum no bangin jet ki face wash ba best na ka banta ka skin ka jong ngi mo hang ne ba phila ban jet kum cervi face wash lane cleanser pila ban jet kom simple cleanser lane face wash ma te face wash bat cleanser ka de ka ju hi mo wat nam sngaw thu bakla pila ban side kom ba side face wash kum to pila ban jet kom Cetaphil face wash kum to ma face wash lane cleanser balong gentle ha ka skin ka jong phi ma khna ba kanam pan dry than ya ka skin ka jong phi te ka tip ka ba ar pan nga kwa ban ya thu ya phi ba la da phi don tar khong pala kas ne do jong phi wat nom jet ya ki moisturizer la ne face wash badon salicylic acid badon glycolic acid kum to badon kum kine ki jai ingredients ha face wash namar ba kala ban pen tar khong shu shu ya kas ne do jong phi te face wash balong gentle ha ka skin ga jong phi badon hyaluronic ingredient badon oats extract ingredient badon long chu seki moisturizer lane face wash badon ya kineki ingredients kum hyaluronic acid kum ceramide kum oat extract kum to khnang ba badon glycerin badon ka skin ka jong phi kanom tar khong palat kum to ma ngala de ban ong e phi mo ba la da phi don tar khong palat sne do kum to te phila ban jet kum face wash lane face cleanser balong gentle ha ka skin ka jong phi tengan mention ha ka ne ka screen khnang ba phen yo i kum kino ki jai mo face wash ba phia ban padon kam la da phi don dry skin ma kham tam ha ka pot lang te ka ba ar pan phia ban ha ka por ba phi de ban sai khmat kum to sa apply direct kum to te hab pihak ban apply serum lane pihak ban apply moisturizer hakato hikapor wat nom sai khmat menta sa ta yaki serum lane ki moisturizer sunscreen hadin kataru kade ka way ka point ba ngi ngim la ban follow ma namar ba ngayo ibon ba don apteng songi ba sai khmat menta te kita apa dia kini kirim lane serum haden si permanent lai permanent haden si kenta untuk te mom long rum ta haden ma phela de ban sai khmat nya de ka khmat jong phi sa to ne ka khmat jong phi la da phi padon kam to na te la da phim padon kam to na pat phila ban padon kam serum direct but moisturizer but sunscreen gum to ha performance step mo te nga kwa ban pen EAP hang kwa ban ong EAP hang ne ba nga padon kam dermaco vitamin C serum ha performance step mo te phila ban padon kam dermaco vitamin C serum te haden ma phila de ban apply serum up kumba shiminate AA haden ma phila de ban up shiminate AA sa apply pat sa moisturizer ma moisturizer ru ngala de ban ong ya phi ba ka skin jonga kalong tor khong khandiat manta te nga change no da ka we te ngala de ban pan e phi bun bha ha ki videos jonga shaphang dot an ki moisturizer te ngan ong ya phi ba la da phi don tor khong sne do mo la da tor khong palat ka sne do jong phi te hakapot lang tem long re ban pron kam yo ne mo te lada ka skin ka jong phi ka kam tor khong palat kum to te phila ban pron kam kum dot an ki moisturizer ru le le mo te nga kwa ban pen e phi hang ne ba nga dang shu de ban order yo ne u moisturizing cream na CeraVe mo ne kane ka ngan pen e bha ya phi mo ngan pen e back camera knang ba phin yo e bha yo ne u moisturizer mo te u moisturizer ru ude u moisturizing cream na kabanta kito badon dry skin mo for dry to very dry skin
mo lada pipet hakane ka back jong kane ka moisturizer ru phinyo ibun bha kine ki ingredients mo baki ad hangne kum ceramide kum glycerin kum potassium kum ceramide hyaluronic acid buon bha kine ki ingredients mo lada phit jet ye ki moisturizer te phyaban jet bha ye ki moisturizer badon kum kine ki ingredients kum ceramide kum hyaluronic acid ingredients kum glycerin lada phidon dry skin te philaban jet kum kane ka moisturizer na CeraVe mo te na CeraVe ru buon bha kine ki jait moisturizer mo te philaban jet philaban thet kum kane mo te ha ka skin ka jonga ngala de ban ong e phi ba ka skin ka jonga kanam kam dry palat manta kadang biang hi te wat la kataru ngakwa ban pen e phi bala da pidon dry skin te phila ban jet kum CeraVe moisturizing cream nak banta ki to ki badon dry skin mo ba te sakawe ru ngakwa ban ong ba te hakador khmat jonga manta ngala de banta vitamin C serum ngala de banta CeraVe mo hakapor men step po hakapor men meru ngapadon kam CeraVe menta te hakapor men step ru ngapadon kam CeraVe mo te haden ba phila de banta serum ta CeraVe moisturizing cream te sata pat sunscreen mo te wanam skip sunscreen namar ba sunscreen kade ka way ba don kam bha bangin ad ha ka skincare tin jongi mo te don na pdeng jong phi ba ong ba o kong to healthy sunscreen na Dr. Shed ulong stem kum to mo balei mo ulong stem kum to dengan ong ya phi ba balei une u sunscreen na Dr. Shed healthy sunscreen ulong stem kum to namar ba haldi kamot shenrai ma haldi kamot shermet ngilaban ong mo te nakataka daw kishna yaw new sunscreen da ocean rai te nakataka daw kaneka mo texture laneka ayu jong texture jong kaneka sunscreen ru kalong stem gumto namarba kishna daw new shermet ingredients mo kishna yaw new sunscreen da shermet gumto nakataka daw long stem mo te wanam teng wanam sngew tho bakla ba o yola se ba une u Dr. Shed sunscreen na haldi sunscreen u long snew mdere te naka color hi jong une sunscreen ma vitamin C and ceramide sunscreen na Dr. Shed haldi and na Dr. Shen te long stem re na marba don shen rai hakatoka sunscreen ma te nakataka daw te sakoveru ngakwaban ong ya phi ba lada phi don dry skin mo ngan pan i bha ya phi back camera khnang ba phin yo i bha mo te lada phi don dry skin lada ka dor khma chong phi long puffy bha gum to mo puffy bha ka dor khma chong phi don dark circle te long tor khong bha kham tam ha ka por tlang gum to te phi kwa ban padon ka me ki products pa kum no tang ba phim tem te phila ban order kum dot anki mo dot anki watermelon cooling hydrogel eye patches mo te uneru de way o eye patches mo ba yarab ha nak banta kito ki badon dry skin hydrogel eye patches te long best bha haden ma phila de ban apply kum toru long ka pentanda bha ya ka under eye jong phi lada phi don tired eyes kum toru mo ha ka por man met shwa be phin thia ha ka por phile skin care routine jong phi ha ka por man met te phila ban pron kam yaw ne te ha ka por man step kum toru te phila ban pron kam por man met bat por man step ru mlei lei ma te phila ban apply hang ne bu hang ne ngan pan ap bu hang ne nang tapat sa e kumba up kumba bu hang ne mo kalong patches kumto te kalong liquid ru mo don liquid hang ne po don repel tali te phila ban pron kam ngala de ban the yaw ne na do ngam tip do man shem snem nga the yaw ne tang ba ngam da pron kam than namar ba ka skin ka jonga kalong okay mo ngam don dark circle ru te ngapron kam tang kumto teng kumto don kaneka eye patches na dot an kiru long best bha don hyaluronic ingredient but niacinamide tem ngala de ban ong e phila ban pron kam phila ban bu hang ne kumba khat san minute te haden bala de khat san minute
te pilaban remove mo haden ba pilada banta pihaban e kumto te sa layer pat da kaway pat ka skincare routine jong phima namar kaneka detang na kabanta kaneka under area te pihaban pron kam kumta tang khatsan minute haden ba pilada ban apply khatsan minute te labiang te next part pilaban apply kum serum kum moisturizer kamtam kaporon med best bah lada pipron kam nong long relax bah ka under eye area jong pite ba kaya rap day tang nakabanta ban penduna ya kane ka puffiness under eye jong pi te kaya rap ro ban pen ya kas ne kas ne do jong pi mo ya kane ka under eye jong pi te kaya rap ro ban penduna dark circle kaya rapro ban penduna ya ka dark circle jong phi te kam irritate ra ya ka skin ga jong phi mo nomar ba ki ingredients ru long ki ba ya de nak banta ki sensitive skin gum to te sa ka we ru nga kwa ban ong mo hang ne ba don bon ap teng jong phi ba ong ba kong en don kam ayu mo sunscreen la dang i don dry skin gum to te ngan ong ya phi ba la da phi don dry skin te phi ha ban choose ba phi ha ban jet ba ya moisturizer balong na ka banta ki ba dry skin mo la da ka moisturizer jong phi ka long best te kam da don kam than ban jet mo ya ki sunscreen balong oily ba namar ba oi ba bon hi sunscreen te long day nakabanta ba oily long bed mo ya baro long bed common gum to te don hi kato ka ne kini ki don hi kato ka ne kini ki sunscreen kum Dr. Shed ru Dr. Shed long lasting mo nga don hang ne nga don ya kani ka sunscreen na Dr. Shed ceramide and vitamin C long lasting sunscreen SPF 50 mo long kaneru long ka best hi nakabanta ki to ki padon dry skin lada pikwa de pilaban ta mo kum kaneka sunscreen ru na Dr. Shed mo te kaya rap hi ban pen ya kasne do ka jong phi to tang ba haduk kat ta te kam dala than mo te phia ban pron kam ya ki moisturizer balong best nak banta ki to ki badon tar khong sne do ngala de ban ong ya phi phla ban jet kum CeraVe phla ban jet kum Cetaphil moisturizer phla ban jet kum Nivea soft phla ban jet kum Dermaco Naya ceramide moisturizer kum to mo phla ban jet kum kita ki moisturizer dengan batai bha ka next video shapang ki tang shapang jong moisturizer ma khnang ba phenom confuse te phla ban kum sunscreen ru phla ban jet tinted sunscreen na dot an ki ru best ba te long oily hi khandet kum to te phila ban jet kum dot an ki sunscreen phila ban jet kum Dr. Shed sunscreen phila ban jet kum sunscope sunscreen mo ngala de ban persyang ka we ka sunscreen na sunscope ru te kalong oily ha ka skin ka jonga te tharai ka yahab hi nak banta ki to padon dry skin te phila ban jet kum kita ki sunscreen da phidon dry skin te kane ka video kala poi sa kabakon lada phi itana de kane ka video wanam glad ban like ban share ban subscribe te sa comment section phi mo ten lada phidang ten budget iki products ba kumno ban sumar kumno te sa comment section te clear ngai question dengan persangkat bala ban jubab iki question ke jam phi te tangkum tahi te bye bye take care and stay safe bye